Iawan agani kapor kum kiriu dukot jong kabalang Presbyterian Mauro ban kiriu dukot ki ban ki pat ki balang ban yo ban shimenta ha kanika jinseng ka sakramen ka jingkwai utrai ngi duai bo ble undon rekat bat ngi ni ka jinseng bat ki ek baro ki bingi pendap kin long ka buro me ka kerteng ka khoi ke jong o ngi ni pendam ka jing duai au ble bok pau jong i ba beneng ngiwan ban mani ban dem ban ngo ban ai ke jingero ban shakriya me ban ngi kerpat ban pediang ke ai ke bangi don ban ai me namar gila ab baro shi kwata ban wan shaka yeng ke jong me ban yo bentana ka me ke jong me ban yo ban yeslok pat me to jubab ingi ko try kan rat da ka bor ke jong me hi ke ban beneng ngi ai ngo ba me sngo ke jing duai ke jongi yekini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong penim jangi u Jesu Kris. Amen. Ngini shakri yo blay, ngini ruai ke jing ruai ke ba shispa kendai pu kendai. Baradin ke ni ke jing ruai, kerpat yai temen besan jangi, temen besan IW Karsa no, ba ini alam ingi haka jing puli ne ke khtin ke jong blay, bat haka jing duai. Ko mau siang naman hendai, bangan ri hame to ai ka snam bat ka nakrung jong me balasum nakapop pen khia senrop do ka jingrem bat bor pop ka jingruai shispa kendai pu kendai yang namen hentai bangan rihami tu ayah kasnamban ka nakrung jong me balasum nakapong penki yasen rom duka jing remban karpom tiki kam haki kti jonga penhon ka hukum kimla lahunya smadik lem tansu manjong ngayai miru barokim lapen hon yutwan me pen em ru
sayam banza ban hirsha keeper they bomb tim iyame vasho bisha Jing pulie na kaktin ke jong blay haswa ba yin le khamat blay ke jing duai yin sha score na ka gospel kat ku mu yonis kelenong ka ba nriu ki dikot life away hado life san ban ngan pulie ru na ka gospel kat ku mu Marcus kelenong ka ba khat sao Kidikot arpu hadu arpu saw. Ki kintian ki badon hagini ki benta ki ong kumni. Ki kpa jongi kilaya bam yagata kamana hagari khlaw. Kumbala tho ukpu nabneng ula ai haki ban bam. Anda kumtau Jisu lo ong haki shisha nga ong hapi. Omdei Moses ubala ai hapi yautau kupu nabneng. Henry ukpa jonga u ai hapi yautau kupu ubashisha nabneng. Namar ukpu ujong ublei ulong uta bawan hiar nabneng. Baru ba ai ke jing im haga perthei. Namar kata kilayo ong hau. Go try to ai yangi halaga singi. Yau niu kupu. Tiu Jisu ulai thu haki. Nga ngalong utau kupu jong ke jing im. Jar ubawan hanga on om thangan. Bad jar ubang yet hanga on om sliang lani lano ru. Haba kidang ya bam ru. Ujisu ula shim yau kupu. Bad haba ula lakngu ula kedia. Bad ula ai haki. Bad ula ong. Tu shim tu bam. Uni ulong kamet jonga. Haba ula shim ye ka kuriru. Bad haba ula lakngu. Ula ai haki. Kiru kila di baro naka. Ula ongru haki. Kani kalong kasnam jonga. Kajong kajutang kabathamay. Ya kabat nsapin mi no. Na kabanta kibabon. Ublay unis na iban kurku, ya ka ba puli, bat ka ba siya skor, ikaktiyan, ka ba kuwag ka ng ublay, yun yung duway. Atray, ublay ubok pa, jong yi ubahabning, ubaga jaka siyong ka jong me, ko kanrad ka long hakibning si jirong, bat ka jaka yuk kajat ka jong me ka long, hasla jong ka ni ka proteng, Hakaba melabu yangi ukon benriu ubalong ujing thau bakor dor jome ban im ban shong ban sa hagani kaslakando kum kijing thau ki jome ublei ubalong ukpa jong Jesu Christ ukon batang marwehi yauba melapha sagani ka perthei ban wan long briu kum mangi ban mad yaga jing shit jong kasngi ban sha yaga jing sho jong uslap ban mad yaga jing thaj ka jing jrem jong ka jing ya lenti hasla jong kani ka khando nyai ngo yeme au blei ba melapha yalau jong ukon om tang ba un sulong tang ubriu henrei ba un long ru ublei ubajanai Uban simti bansha yaga dieng pna nagabanta ki pop bat ki jing tingit ki jongi baro
Nyai ngo ye me ko kan rat ba mala thau ye ka la jing panim bada ka jing wan ka jong u Jesu u khon jong me se ni ka perthei ula ba no ye ki jing tingit bada ye ka pop jong u khon ban riu u banget ha u halor ka ding pna bada trai bi it kala ja men ha ba udang ja ha ki ni ka perthei ba ki nong shun ki la kem no yo u bar kelaya lam yo u ban sa nar pna bar haswa ya gata atrai be u Jesu khon ba ye jong me ula yo ban sam ye ka jing khawai u trai ha ga mi ka bakantang ha ga kamra ka bahaneng Jerusalem bar ha gata ka por atrai be ula ong ye lagi jong ki senran tu sim tu bam Uniu long ka met jonga ya ka balak pen ken na ka banta jong pi tu simru ya ka khuri ka balong ka jutang ka batmai ka badaga snam jonga ken rad bi ling ba jong kata ni yo banta na ka ni ka mi ka bakantang ka balong ka dak ka basabar ka ban pau ya ukpu u balong ka met ka jong me ka ya ka khuri ka ban pau ye ka snam ka ba im ka jong me ka badang tu hadu kini ki por ki ba manta ye ka ban sat khu ye ki pop ki ram bad ye ki jing tinget jong kita ki bang het hame bad ki ba wan se me da ka jing kala ka ba mut ni wana tra bi in ha kini ka por kum ki riu khot jong ka balang ye ka bani shong lang ha kini ki ben ha kini ki jing ka ba kan tang ka jong me Bani yo benta nagani ka jing pan kre nagani ka mi ka bakantang trai bi ni wan ha jan jong me ye ka ban pau hakmat jong me kumbangi long metip yangi ko kanrat bangi long ki nong pop metip yangi ko kanrat bangi long ki breu ki batlot metip yangi bangi long ki bajot ki barem henry malathau ye ka ni ka lat jing panim Deka jing sha ka jong me ha lor ka jing ka ding pana bangi wan ha ga ni ka por ye ka ban kan mau deka ba me ong to le ye ka ni ye ka ban kan mau ye nga kanu sin ru kat bangi de ban le ye ka ida duai no mar ka ta tu isnei ye ka ban ye rob ye ngi wei pa wei ki riu khot na do ke bala san ke bala rang ba ha do ki ni ki para ki jongi ki ba kham samla Bani yo benta nagani ka mit ka bakantang ka jong me to ya rab yangi kan rad ba i bangin yet yau briu ubasapo jong ka jing im ka jongi kumno long kumno uman ha ka jing ye day lem bat me bar ha bangi don kano ka jing tlot kano ka jing bombe kano ka jing bombiang ya rab yangi bangin pen bet ya ladi ya rab yangi bangin yo i bangi long ki nong pop Ya Rab yangi bangin sngau tho atrai be bada ka bangi yesim banta nagani ka mit ka bakantang kan long ka bor naga banta ki mensim ki jongi to ker khu atrai be ye kani ka jing shakri ker khu atrai be ye kani ka mit ka balapan khre bakanda long ka jing bam ka bakantang naga banta ki mensim ki jongi iwei pa iwei Ngira duai ru atrai to penkentang yalau jong usakri jong me I pastor lendan iba me malapan khamti ban pendep ye gini ka kam ka bakrau ka bakentang ilong tang ubriu atrai bi in penkup me dalau jong men siem bakhon pendap hai de ka bor ka jong men siem bakhon jong me bakai ka ba mai in le kan long tang na ka benta ka borom ka jong me Ya Rab ye kita men besan ru atrai bi in ki long tang ki briu ki batlot ki bapop ki batingit ya Rab ye ngien magata atrai habangi ya Rab ye pastor ban pendep ye gini ka kam ka bakrau penko pen sle ye ngi dau men siem jome saj no ye ka batingit baro penko ye ka jing im ka jungi kan ran bangin long ki babet ban kner ye lagi jong ki kti Bani simbentana gani ka mit ka bakantang badru ban sam shaki para riu khot ya ukpu bat ya ka khuri isne ya trai ban kerkhulang yangi
kum ki riu khot jong ka balang bari ki wei ru ki be yo bentar lem hagini gitsingi nyen mad ye ke jing ban thamai bor ke jong men siam jong me to is nei ban long ring kan na du ka bastang hadu ka ba wai no jong ke ni ke jing shakri ke jongi to da ker khu ye ki ken tien ki bangi la puli na ka tien ka ba kho ke jong me ba ken ne ken sa ha ki do not ke jongi to sngo ye ki ni ki jing twai to pdiang ye ka bangu ka ba khot kerpan to mab e ye ki pop ye ki ringkang ye ki jing thlot ki ba bon na bai kini baro ngingu ngidemi pan tang ha ka teng ka ba im ka ban bor ka jong utrai bau nong pen im jing Jesus Christ amen ngi penpau ko jing songu ye temen besan jongi temen besan EW kharsa ano iblai lamingi ha ka jing pule na ka htien ke jong blai bat ke jing duai kum ka balang presbyterian mauro ngi pediang sobaya phi baro ki parareu de khot jong ka balang ki bawan shaganika ginseng sacrament nadu ki temen besan ba e jongi ki de khot committee balang ki longkmi ki longkpa bat ki parlok samla ngi pediang sobharu ya ki reu de khot kibana kibai pat kibalang kibala ban wan rengkat bat ngi ka ni kapor bani shimbenta na ka me ke jong trai ublei to nang ker khu ye phi ngi so komen bengi don rengkat bat ngi temen besan Dr. KK Marbanyang jong ka balang presbyterian mausan ram ndrei ba judon bat ngi na kapor sakapor ke jingdon jong imenta kalong ke jing sngan ngi peniang soba kerpang ye kini ki reu de khot ki bathamai ki bangi dang shu dep pediang hagani ka sngi balang ka bala dep to wan rung sha ka jing slok jing reu de khot ba to sa shim benta na ka me ke jong trai na so de ban ai khu bleiru ye ki para bangai ki ba page link ba ka YouTube channel jong ka balang le si don ki bamla ban le jing seng sacrament ki ba de ban ana ai ha ki ye ki sem ki jong phi to bleun kur khu ye phi on don rekat lembat phiru kumjo shua bangini at chaprang ha kani ka jing shakri ka jongi ling ba ka jing ruai bat ka khubor nak tien jong blei ki don laitli ki ba ngade ban pen sngo ha kani ka por philai os sngo phila tip andre ka ka kamram jonga ban pen kan mau shapang ka arphulai terek u Oktober arajar arphu ar ha ka ba ngin penlong ye ka jing jet temen basan sho ha ka balang ka jongi gila pan bor naka presbytery bat ka presbytery kala aibor bat kala kan sapha ru ya ki reurang ba ki banwan ban pendep ya kani ka jingjet hapo ka jingalam jongi Reverend Leslie Jana kumta nga kerpat ya baro ki reu khot jong ka balang mauro ba phin plak khnang ya kani ka arfulai tarik u Oktober bani shimta ha ka jingjet temen basan Shibanai hadian ka tapat ha ka arpau tarik jong Oktober ngamut banong arpau tarik jong November ngin sadon sa ka jingjit khot committee balang ngilapan bor naka district bat ka district kala aibor bat kan sapha ru ya kinong yashim ya kinong yalam jong ya kinong sharai jong ka district hapo ka jingalam jong Reverend W.K. Hujan kiban pendep ya ka de jingjit khot committee balang ha ka balang ka jongi tikum tangi kerpat ya phi barok kiru khot jong ka balang mauro ba phin pelat khnang ya ka arpau tarik ke jong November na ka benta ka jingjit de khot committee balang kabalai kum ka balang yiladep ban shnakan ro batru ban ker ya ka phut jong ka thika lum jingtep ka barim jong ka balang bat ngila sedang ru ban shna surok nakabenta ulum jingtep bathamai jong ka balang hadin bengila yok bor na ka hima melem kani kamde ka rai jong ka komiti balang kani ka de ka jingpen snow jong ki kat tu kat ne bat ka jing snow ka jong aru ba hadin bengila dep ikini ki ka we ka ba idon kam kalong baki para benget kin sumar ya ki lum jingtep jong ki bahayeng ki bahasem namar ba ki don ki basumar bha
Kidon pat ki basu kum to bat ko bakan jak no kadak. Te kum ta kalong ka jing pen sngau ka jing kerpat bangin sngau bahaban shim kiaro ha ka jing dei pat ulum jing tep chong ka balang ha ka ba la yo ban tep yaki ba ki ba thon ki jongi. Ubleun kerku yaki ki bangila pen sngau ka ni ka por. Nginia batengi ka jing shakri ya ublei nginia ruai ka jing ruai ka ba shispa anyo fukandai. Bar hadin kata ngin siyo sengawi ka khubor nagakhtien ka jong ublei. Nga ai la ka jing im la snam koridor nga the ba pila ban im bat yo lat na jing jot. Nga ai la ka jing im ayu pin ai yanga ka jing ruai ka ba shispa anyo fukandai. Shashidom halanon concordin bajing men bom jukun pensem klem jing benwin Shashidom bunsnem Nupen shanyanga Lying pasu haneng Wadam dam urom play Nga iban wan hamdeng Kijeng jarga Barong ala ino ayu penne yanga ngasana marjong pi ka golden bam laom Kurik tangga nadi bapen nadujong ngamar jongpi ngasya ayu yaga insya Ki temen besan ba ie jangi ki dekot komiti balang bat ki para reu dekot baro ngai ku blei pi sashisin aga kerteng ka ba koridor tam ka jang utrai bat undong penem jangi uji sukres hakini ki kendiat snem ngala kren syapang ka nongrem naga testament ka barim syapang ka ding pena ka jingmut jang ka sakramen ka jing khawai utrai katkum ka testament ka batmai kumno ka ding pna ka khta e ka jingim mensim ka jangi bara kini ki sauteli ki sakramen jong ni ka snem ngakreni ki saungut ki badon hajan e jong ka ding pna bat ki balamat ya ka bor jong ka ding pna ubar rabas ubangila dep ban kren hau benai mach hakani ka sngipat ya u Petros hadin kata ya ki dakat halor ka ding pna bat khaddo ha ka sakramen Desember kamari ka kemi jong Jisu hakani ka sngi ngin kmi ya u Petros
bat ke ka baula mat ula shem baru Jisu kanong rim kalong na gospel Lukas kalonong ba arpuar kirkhot san pusaw hadu nrupuar Lukas arpuar san pusaw hadu nrupuar onda kila kem ya kila ya lamno bat kila walam ya hapo ka yeng rangba lingdo Petros ti ula bot na jengai ti anda kila sliuding hapadeng ka pelau bat kida ya shonglem Petros ula shong apadeng jengki Henry ka wei ka syakri haba kala yo ya bau shong hajan kata kading bat haba kala kmi shan ya kala ong uniru ulong lembat Henry la len udaong ko kentai ngam itu ya andala shibete waipat ulayo ya bat ulaong meru melong uwei naki Henry Petros ulayatu brio ngamlong sa kumba shipor pat sa uwei ula kren skem udaong da kabashisha uniru ulalong lembat naba ulong unong Galilaya Henry Petros ulayatu brio ngamtip ke bameong ti kumniru kat bau dang kren la riu usiar ti utrai ula phai badula kmi liep ha Petros baru Petros ula kenmau ya kata kaktin ka jong utrai kumno baula ong haba umpat riu usiar ha kanigasngi menlen yang laisin ti Petros ula mi no sabar bat ula lenyar tang Petros udai uba shongshit Petros udai uba shlur teng ukren klem perkhat bat teng hadin bala perkhat ru upenmi sakawai pat kania ban khliap ya kata kababha kabola dep ban kren Petros usriem kumbon nangi kiba lapla kiba stet kaktin bat kiba suki ban perkhat ulong ubri ubaki phalo ka jinglong jong thik kumbaki phalo ka duriau Galilaya dei tang ubri uba shitrhem ulong ru ubri uba shongshit kakerteng jong kakerteng hok kalong Simon bar Jona kabamot Simon ukun jong Jona kakerteng sin balaai dau Jisu kalong Kephas kabah kaktin Aramai kamut mau siang bat hakaktin Greek kalong Petros mau siang namar kata kakerteng kabangi pendon kam ban khot diu hakini gisngi kamdei ka kerteng shisha jong Henry kalong kakerteng sin Kephas lani Petros kakerteng bashisha kalong Simon bar Jona kajulong kerukom hagatu kopor ban sin kerteng yano nalor kakerteng kabakila don lupa Thomas yau balakhat Didymus Thomas yau balakhat Senrap Jacob baru Yohanes lakhat iki Boanerges ki khon uperthat namar kilong kiba ki bitar bat kilong kiba domriang Uniu Petros udah nongtong dok ha nagasnong Bethsaida uyatrei lang rengkat upara jong Andrew bat uyatrei lang ru bat Jacob bat Yohanes kibalong shipara kikon jong Zebedi Petros umdei ubanang ubastad ubanang bantho ban pule hakutu kapor kampat don kani ke jinglet school ya baro batang ki katu katni kibadon haki shnong pedeng barigi shnong ba kum ke Jerusalem kibanang bantho ban pule Petros ude nongtong dok ha umde ubanang bantho jingtho namar kata ya ka gospel kaba ula batai mo ula aiktin mo ula tho pat Yohanes Marcos ka gospel Marcos kadai kaba labatai lani kabala diktit une Petros Henry Simon umde ubaduk
ulang unong tong dok ha ubaruspa ubadon laki jong ki lieng bad ula kren yu Jisu ong ngila enoy ka spa ban bot yame hatu Petros ula shongkurim ne em kam da don jing shai na ka testament ka batmai shapang kani imat lese tharai ula shongkurim namar bangi pule ba udon ka kiaw ha ka gospel Matthews lenong ba pra kan khot khat saw khat san Nre mshim tho ai pat ha ka testament ka batmai shapang ka tanga ka jong u bat shapang ki khun ki jong u ka Bible ka long jar shapang ka tanga bat ki khun nre ka krentang shapang ka kiaw u Petros ulong uba shongshit uba kren klemper khat uba kwa banle no kumni ya kanu habau yu i bau Jisu ya haga dureu Galilea uang ko Jisu ay bangan wan shame bangan yat lem ha u ibang kataga jing yat u yat henrei u kem telot ka jing nyet adu sedang ban ngam ladam don u Jisu ulangam jelob nang ta ha ka jing keladur ka jong u Jisu Matthews khat nyeu lenong kit khot iwe do khat lai ula ngok kemen palat ha kataga jing shamen sim halor jong tau lom jong ka jing keladur bau ang inum hiarshu nang ni ringin shna lightly kiyeng trap kaway na kabenta jong me ko try Jisu kaway na kabenta Moses kaway na kabenta Elijah ngin syong sa ang ni henry Jisu wong em ngilayo ay gajing shaman sim ringi de ban let chathi sha ki pentha pat kanang bangin yo banyalap ika gospel hakapor bau Jisu upen sait kejat yiki senra na kakamra ka bahaneng Petros uong pensum yang atrai kambiang tang ban pensait kejat pensum yang Jisu uong dadon kam ban pensum namar ka jing sait kejat kalong kadak ulang bakala jing mut ula keren ka badai henry tang khendiat por hadin pat ukliap nia yala de da ka bakren ya ka bamdai ha ka jing pla ha Kaisarea ha Filipi Matthews kan riu lendong kad khot khat lai adu arpau Jisu lakeli bad ulaong kibreu ki ong along u Petros uong melong u Chris u khon jong u blay u baim Jisu ulaong ha u Shabas namar bakas na makado kam simpen pawe kani hame nreu kpau jong u bahabeneng bad Jisu habau perkhat bau Petros ulas ngau thu e jinglong Mesaya uong bau dei ban let se Jerusalem ban sha shitom kumta Petros uang kenrat mem dei ban sha shitom mem dei ban sha yap hadu bau Jisu dei ban kreni Petros banong khilet hadin jong soitan me kreni ki bam dei jong ublei nrei jong ki brio ubamat ka jing alam mensim kumni nrei uba sha alam bakla no ru kumni hi kata ka de ka jinglong ka jong u Petros bat nang ta ngipoi siya kini benta Lukas R4R lendong Jisu lakren ka kamera ka bahaneng ulaong bangangan let siya ka jingyap bat on sadon ba di yang on sadon ba di tat yang hakmat kinong sensar jong ki jiu kiwe ki perkhat ki puson ki yit ila ka jong dok nut u Petros hang ta da ka jing syong shit wong ko try ladak ka perthai borok kawai kan ino no yame ngati nganum ino no yame lari kini ki khatwai ki senran kin dino yame ngamar wai te ngan yeng scam bat me henrei tang khendiat por hadin kata habakila keli kita ki brio ha ka phalau jong tau rangba lendo ukai pas medei unang bo jong Jisu u Petros ulen bat om tang ba ulen udah smairu bangam itu yo laisin laiwat kila keli yo medei usen ranjong Jisu meyayat lang ember Jisu medon senda jong Jisu laisin laiwat u Petros ulen ya ka kerteng ke jong Jisu kata kadi ke jinglong jong u shipang kriat shipang yaro shipang penrem kata di ke jinglong ke jong une u Kepas u Petros nangta udai uba om aitilut yala de hakanu kabaula kular habau Jisu lakhot u Petros u Yohanes baru Jacob
Bania don rengkat lembat haka taga jing syak shitom, haka per Getsemane. Petros haka jing ling ka jing pisa ka jong utrai ulayot thia. Jisu ang pemla se bania syak ban nga tang naga benta kani ka shimit. Ketika met jong ka jing syak shitom ka jonga, banga di ban mat ya ka ding na, banga di ban kit ya ki pop jong ka perthai baro. Banga di ban pong ka pansiat sya, banga di ban sya sanar pna haloru ding. Ndru Petros laisin uyot thia klem jing le ran. Kata ka di ka jing duna ka jing tolak jong Petros. Wat hadin bau Petros ulah sakhi ka jing ni patro. Piken mau hadin boleh i ka jing ni pat. Kai ka bu Petros ule bat shanu yalam ki parasan ran. Petros uyalam yaki biang syaka jing kwai dok ha. Pilayu i ka jing yap ya pliu Jisu. Pilayu i ka jing ni pat ka bakrau ka jong Pitip bagadon ka khubor ban yalap sya ka perthai baro. Bat hadin kata pilai pai biang syaka jing tong dok ha. Kita ngiu i ki jing duna ha ka jing long jong Petros. Hendrai ki don rukat tu kat ni ki jing long ki babaha ukloi ban pediang ka jing hikai. Ban ukloi ban kok ngu ya ki wei haba ki sneng ya ka badai. Ukloi ban pediang ka jing hikai. Ban ukloi ban kok ngu ya ki wei haba ki sneng ya ka no ka badai. Ka jing ka long badon ki bru ki ba la bakla. Hendrai kim tre ban penbet ya ka jing bakla. Don ki bru ki bala yat ken riang. Hendrai haba sneng ya ki kim tre ban kok ngu ya kata ka jing sneng. Petros te shiblong kumta ngiken mau hakapor bau deban khwai dok kha shim ngat ka dok kha Jisu la kren ya uang let sha ka bakham jelio hakawai ka sien bat satong ya ka dok kha nang ta hakawai pat kapor uang bread ya ka jar sha ka liang kamon bat men sayo ya ki dok kha angta Petros ko ngo baro arsin hakajing sha Jisu de misteri utip ya ka kam kurat ka kam ternem ka kam rendah umtip ya urungwiang umtip ya ka jar pila ban ong ndre Petros ubade ubreu jong ka lien tong dok ha ubreu jong ka jar ko ngo yu Jisu ubade reu rengkau kat bau Petros ude reu duriau ko ngo yo bad ulayo ban lum gi dok ha habau Jisu la hukum yo Jisu ulala ban pen kelayu Petros nau nong tong dok ha syau nong tong breu. Nang tahu ni Petros ulong bekit kli eka kam. Udon kasap nong yalam. Habaki senran kila du yu nong yalam jongki Jisu rabi unong hikai jongki ubalai yalam lais nem kenti. Shanu kiwat nong yalam yanu kila tung kom unong mi khamat jongki ya Petros hiken. Namar ndalalet Jisu manopat ban yalam ki pai sha Petros ubadon kasap nong yalam. Hadin ka jing mi pat jong Jisu. Hadin begitu giken thai kilawan ban yathu baga jing tep kalong ba thilli mano balet ban mare sha ka krem jing tep ban khmi la kalong ba shisha na de Petros bad uyoknes ki balalet ban mare. Mano ba yeng ban yalap hagas ngi Pentecost. Haba kilay lum ka kamera ka bahaneng habalawan uman siem bakhoy daga bor habaladon ka jingki win haba ki briu barok kilay lum ha Jerusalem ban keli ban kay gani ka balajia kilay mi nang ta kita ki senran ki jong Jisu naga kamera ka bahaneng manu ba yeng ban yalap manu ba yeng ban saki udehi unong yalam jongki udehi Petros baru Petros uyo e ka bor ka jong man siem bakhoy ban yalap bat lai hajar mut ki kala ka bomot ban le kamba bat shibun ki breu ki yo jing pen khia piu i na mar katai ka dur jo breu ubadon shibun ki jing tolot ki jing swai ki jing duna henre ubadon ru shibun ki jing long ki babha ya ubau blai ula ban pendon kam ya Petros ulong ru ubayai ne skem habala syakem Jisu Petros ulah saya ka white lam baru lapom ya skor jong Malkus usyakri jong urang ba lendo ma ong ye phi ulong bo shong shit ba
Kidan kita ki sipai ki balawan ban camp. Mde ki sipai Rome, ki sipai jong ke temple police. Ndru Petrus unut ban sei ke wat lam. Bat ulamat ya ke skor jong Malkus. Usyakri jong u rang ba leng do. Une umau siang, une u Kephas, une u Petrus. POE lengkot ya ke dur ke jinglong ke jong u. Bat ngakwa ban keli hatu POE ne em ya ladi hau Petrus. Hatu POE ne em ya ki jing telot ki jing swai ki jong pi haba ngipet rui ki jing telot jing swai jong Petrus. Kabasotanat kalong ba utrai Jisu upediang yu Petrus war hapadeng shibon ki jing duna bat usa kenti upat ya o usa khle pat ya o ngipule yones arpuwe lenong kadkhot khat san do khat kendai yones arpuwe khat san do khat kendai bau Jisu ula aila di Petrus ban pla ya ka kerteng jong o kumbo la len laisien laiwat u Jisu la aila di o laisien laiwat ban pla pat ya ka kerteng jong Jisu ko Simon khonu Jona ang Jisu me yanga o Petrus ang ya metrai wong khmi ikilang brot jonga sa sisin utrai kuli o ko Simon khonu Jona me yanga o Petrus ujubab ang try metip banga ya me o Jisu ang to besai kilang brot jonga sa sisin utrai o kuli o Petrus ang ko Simon khonu Jona hato me yanga hang tati Petrus los ngosi usngo kumbau trai u artatien ya ka jing ke jong o ndri kam de kata utrai ailat ya u Petrus bon pla laisien laiwat e ka jing jong o baru Petrus ong ya me ko trai baru Jisu ong ke to sumar kini kilang brot jonga haba mengingi wan hakmat kani ka me ke jong trai ngisngo thu ba kini ki yang sakhi ya ka met ukris bade ka snam ukris kabala penken na kabenta jongi bat kabala penmi na kabenta jongi ngisong thu yala de bangila bakla kumba bakla u Petrus ngila le tam kumbala le tam u Petrus ngila randin hateng kumbala randin u Petrus nrei kumba u Jisu penthmai pat u Petrus badu kentiu pat u shakaburam ngidon ka jingsong ngan bau Jisu un ma igi pop ki jongi un thau thmai ge jingem ge jongi barun kentio biang sasisien shakaburam namar kata wan ki para rud khot baro ban shim benta naga met ke jong trai naga met ke jong Jisu bat naga snam ke jong o kabenta kabakut kakhana pateng ke thu yengi bau Petrus uyalap ya ka kerteng ke jong Jisu wat hapdeng ke jing sha pen shitom ben haka himarom hagitu gipor ban long Kristan kamut ban sya pen shitom ben bat buon ki Kristan ki balapoi harom bad ki wiki jaka ki sya pen shitom ha ki shipai rom ha ki nong sen sya rom une o Petrus ulapoi sya rom bad ula sedang ke jing alap hangta kawan ke jing pen shitom ben ka bajur ha ka por jong pat sya niro ba yaki Kristan ubrat ha kataka jeli badon kising kadika stadium ka bahe ha kibri ki shong bar saudong ki khot kataka Coliseum bat hangta kibu kising bat ki dengim ki batangan bat ki bret ki Kristan ban yok ban peniap ki sanar pnai ki Kristan ki sop ki daga rong kani ga rong surok bat ki satang ki ban long ka jingshai ha ki kiper chong niro kata ki Kristan ki sya penshitom namar kata kakhana pateng ko ong mdei badon ka Bible mo kata bang ong kaddu kani kamdon ka Bible kadi kakhana pateng kadi ka history jong ka balang ki ong bau Petrus ru udon nang taharom kidan ki ba ong Petrus pet nang ni pet nagi marom namar ba kin sa kememe bat kin sa penyap emer kumjo lada jaba yap me hangno shu nginyo nang yalam tu Petrus ko ngo yaki badu pet na kata ka nong ba rom ban pet syaga jaka ka basngan ban lat daga jing sya penyam bat naga jing sya pen shitom ben rekat bu nang pet nang ta naga hima rom u yo i kensan naga ji tho pau yo Jisu bat u dem krup hang ta wong ko trai wong shanu men let hakaktian Latin quo vadis domine kabamot shanu men let ko trai bat hakata ga ji tho pau u Jisu ang
ngan let sharom ban sha sa narpna sa shisien ngan let sharom ban sha sa narpna sa shisien baru Petros usngau le ran hangta usngau kata ka jing penrem hangta uang sa shisien ngalalong ko balendet no yautrai barha kata ka jing kendo uniu mau siang uniu kepas uniu Petros upai din na kata ka lenti ka bau temu ban let ulit pai biang syakanong ba rom ba dei hangta hakanong ba rom ba kila kem yo o kila pensitom yo o ba kila sa narpna ban delapoi ka por ban sa narpna ong wat num sa narpna yang bet kumbala sa narpna yu jisu kambit yang ban yap kumbayap utrai jonga sa narpna yang ada kongpong maka khana pateng ka ong bau Petros uyap kumu martar haka nong ba rom usha sa narpna da kongpong uni ubreu ubalalen yu jisu laisen haka bakut u yaine bat u bat udan haka yeng shong ne ha beneng bom jukut ka buram ka bakra ka ba ab ya u mangiru ngila ban bakla ngila ban ur ngila ban hap ngila ban jentut ndre ha bangi wan da ka mensim ka jingkla ka bamot utrai un thau thamai pat ga jing em jongi kombola thau thamai ya Petros wan ban shim benta naka miet ke jong utrai kalong kalat jong jing pen em naka benta jongi to bleun kur khuyengi lingba ke nika khubor naka benta ka buram ke jong blai amen ngini abeteng ye ke jing shakri ke jong yo blai ngini ruai ke jing ruai ka ba ars pa ngamut badong ka ba shispa prapuwei kajing ruai ke basis pa prapuai bat kat begin ang ruai ke ni kajing ruai na kerpa di kita men basan ki jongi begin suma ban yarab ban play ke ni kajing tap jonga me bar hadin kata nga kerpa ba pinum pat shong rekat begin ang yeng ngini shim beta ha kajing pla kajing et ki apostol ka bangila ban shem persya kajing ruai ke banengkong hadin kata ro nginum pat shong rekat begin ang yeng nginyo ban duai penkentang yau kupu bat eka kuri kadon kawa badap dasnam lami na kalbari kinong pop ki batung etam haka kin khot kin le ka jingruai ka ba shispa prapuwei kawa bantam dasnam lami nakal pari kinong pomki batung hitam hakaken ko kenli hakaken ko kenli hakaken ko kenli kinong pomki batung hitam hakaken ko kenling unong kamsniu balasudin Hashem kan hikawa yang batu ngin ko mau on pen koi par haka on pen koi par haka on pen koi par haka
jing pla ka jinget ki apostol nga nget hau blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendo bat hau Jesu Christ ukon batang marwe jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakot ubalakha nakamari thei sotti ubalasha shitom hau Pontius Pilat la sa narpna ya o ulayap bat la tep ya o ulahyar shakireu yap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalai ulakiu shabeneng bat ulashong ha kakti kamon ublei ukpa badon bor baro nang taon wan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakut kabalang bakut chitulup kapertei ka jingye selok kiriu kot ka jing map yakipop ka jing mi pat jong kamet bat ka jing im bamjukun nginia duai au blei bok pau jong iba beneng ngiyang khmat ka buram ka jong me ko trai ban pla bau Jesu Christ kon jong me long dong penemu jong i bat baula eno hadin jong u nakabenta jong i yakini kinyam kirukam ya kabaula senga ka kamera ka bahaneng bad ya kabangiyay beteng hadu kini kisngi kipol ki bamenta ya kani ka jingkhwai utrai ha kabau kpu yang sakhi ya ka met ke jong Chris kabala penken na ka benta jongi bad ka khuri ka yang sakhi ya ka snam ke jong Jesus Chris kabala penmi na ka benta jongi ngiduai ngi kerpa da kani ka por ko trai bamet ai ngi ka jing shemen sim ka batmai ladeng ilalong kum u apostol Petros ubala bakla ubala duna haga jing im ka jing ya lenti ka jong u bakumbo Petros upai pat sa utrai daga jing ai tilot bamangiru ngin pai daga jing ai tilot bat bengin wan daga mensim ka jing soret ban shim bentana ka mi ka jong me kurku ko trayo kupu penkentang baun long hangi ka met ukris ka bala penken na ka benta jongi kurku ko trai ka khuri bahkan long hangi ka snam ka jong Chris kabala penmi na ka benta jongi kerku yau syakri baret ujang me pastor ubade ban pendap egin nyam ki rukom ki bakhoi ki bakentang penkop pensle yu da ka bor ka jong mensim bakhoi bad igini ki para nong sharai ki teman besan ba e jongi ki balong ki nong sam yakini ki jingbam jingdi ki bakentang penkentang ki kerku ki ko trai habagi pendap ya kani ka benta kerkhui ki reu dekat ro ki ban shim bentana ka me ke jong me pen kre iki do no jong ki penjanai ya ka men sim ke jong ki ngi ai ngo ba me snoi ki jing duai ki jong i ye ki ne barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang aga kerteng ke jong trai bat unong penem jing Jesus Christ amen so baban shong kakhtien ke jong blei ke ongkum ne naba ngala pediang nau trai ya ka bangala IT pateng ru api bau Jesu bau trai hakata kamet hakabala dino yo ula shim yukpo bar habola la ngo ula kedia barula ong to shim pito bam une ulong kamet jonga ya kabala penken na kabenta jong pi to le ekane banken mau yanga parhakani ka por mangaru kumu syakri baret e ujong blei nga shimi nu kupu daga jingsong thu bangalong unong pop ubakrau ubadon kam ban yo bentana ka met ke jong Jesus Christ ubalakit ubalaba e ki pop ki jonga halor ka met ke jong o to blei unyarap nga habanga pendep ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kani kalong kamet ke jonga kabalapan kenya ka benta jong pi tule pi kani ban kan mau yanga
kumju ru ya ka khuri hadin ka babam jamiat udaong kani ka khuri kalong ka jutang ka bathmai daga snam ka jonga ya kani to le phi katno sin ru ba phidi ya ka ban ken mau ya nga padha kani ka por mangaru kumu shakri barit e ujong blai nga shime kani ka khuri daga jing sau tho bangalong unong pop uba kraw ubadon kam ka jing saj ka bada ka snam ka jong jisu to blay unyarap ya nga habang nga pendep ya kani ka benta ka bakentang namar kat no sin ru ba phia ba me nu kpu bat phia di ye kani ka khuri phi pen pawe ka jing ya utrai tat anda unwan ujisu ong kani ka khuri kalong ka jutang bathmai ka bada ka snam ka jonga tu le phia kani ban kan mau ya nga ujisu ong namar kat no sin ba phia bam inu kpu bat ba phia di ya kani ka khuri phi pen pawe ka jing yap utrai tat hadu ba ondawan hagani kapor kumbangi ju le haki chia seng sakramen ngin sam shwa ye gabadon chakaliang kamon jonga kani ka platform par hadin ka tangin sayo ban sam shaki para reud khot baro o baro gilayo bentana kami ke jong try ngi aingo yo blay nga kerpad ngilang baro akani kapor bangin subo ban yeng ban ishim ta ka jing duai try par hadin ka ta kita men besan kini rap ban satap e kami ke jong try ngini yang baro kok pa jongi uba beneng to long bakhoi ka kerteng ke jong me to wan ke hima ke jong me to long komon ke jong me ha ka khando ko ba beneng to ari imenta ke jing bam jongi ka bala ka sngi to ma bringi ke rengkang ke jongi ko mangiri ma bi bale sngi to wadela mingi jing pen shoiro mesmargi ne was Bacong me lang kahima, kabor pakaburam ro, ala kerta, amen. Nakaliang jong ako mo pastor, but nakaliang jong ka balang hibro ko way, ngi kerpa di gitu gibayo kamslem ba pinum so ay, ngi aingu yu blay penban bangia buon hatu kat ne, hakani ka kuota kabala dep ngi wan rus pak hat armut, hakani ka kuota menta, ngai mat ngi lajan po news pak ngut kiriu dukot, kibon ban shim menta nagamit ke jong try, ngi aingu yu blay. Nakabenta ka jingker khu ka jong ui ka balang ka jongi bat ngi duai ba ki quarter ki bandang wan kinang khambon bat mamangiru nginang penkre khambon bat ka sakhiru ki pararud khot bangi don kam shu ki temen besan bat ngi khot epi ban bu jing duai kerpang ba ubleun se shibon ki temen besan ki ban yakit ki ban ba e ka kam ka jong ka balang ka jongi namar kam long shu ka balang ka barit kala kesan kala kaan menta bakan san bat ubleun ai borengi bangin nang ya seprang hagani kapor ngin yo sngo no yaki jing pen bana jong kabalang bar hadin kata ngin ya lumi ki jing aingo bar hadin bala lum ki jing aingo nga kerpat ya temen besan jongi temen besan PS kanayor ba in sngo bha ban sa pen gentang ya ki jing aingo bar ban duai ru halor ki ai baro ki ba ngila pendem tôi nghe pendem mang jing duai tôi nghe duai au blay bau pa jongi ba beneng kom nepat hagni kapor ngiwan ya kaban pau hakmat ka khet ka jing isnai ka jome krat be ye man aingu e ye metrai nama ka jino rengkat ka jome lembat ngi kom ka balang
บัดคำตามเอและมันงีกุมกิริดุขัดบางอิลาตรายบีเอบันวันฮักเยียงกับกันตังกับจอมเอฮักนี่ก็สงีบัดฮักนี่ก็ปวดบางอินยอบันอิชิมันตานักมีกับกันตังกับมันมลบุเมลายน้ำตาจงีบางอินยอบันกันเมาเยกิตากับจิงชาชิตอมกับจิงชายabกับจอมเอก็กระดานเบลย์บีเองีดวายขมัดจอมเอฮักนี่ก็ปวดตัวอิสเนยยากับบันเป็นเป็ดยกิขมัดกับกันจามันซิมกับจงีฮักนี่ก็ปวดbangi don hakmat kami ke bekentang ke jome hakabame miyang atrabi ban sam nak ben yau ya kamet ke jome amen ai ke snam ke jome trai lamba kini kidak ki ba melabu kidak ki ba pau ki bangi yo ban shim mentah ke ke sengi bad bangi kom ki khon ke jome ngin sngo thu ko trai ya kata ke jingsha shitom ya kata ke jingsha yap ke jome ke ba melai ti nak mentah ban penim ayangi kinong pop ki bejat ki berem Belai biye nama tangi duai tu isnai bani rapingi bahabangi yo bani shimenta nagi niam kirukom ki bagantang ki bamalabu halaga jong kabalang ya rapingi atrai jisu biye bang niru atrai ngin mat ya ka jing thau thamai ki jong mai ki jing em ki jongi ngin mat belai biye ya ki ki babhan ak sang ti buran bor ki jong mai ngin mat atrai biye ya ki jelam ki jong mai ki jing em ki jongi ba kham ta mangin yo ka bor ko trai bangiru ila ban sha shitom atrai biye ban le kamon ke jome bangila ro bang sha shitom ko trai banyai ba ya kading phana ke jome ha ke jing im ke jongi ke maman ke sengi ker khu ngi wei pi wei trai bi he ki bale yo bani shimanta na ke me ke kentang ke jome ai mingin mi nang ne ko trai ki bre ke bale yo ya ke jing mot ki jopar khat ke batmai ki bre ke bale yo mat ya ke jing khu ke bakan jaman sem ban me men trai bi he menang yo banyalam ke jing jongi na kuai ke por kuai pan kerkhui ngi wei pi wei ko trai kerkhui ke bangila yo ban pendap hakane ke sengi keral bi ngi wan ro khmat jong me hakane ko por abangi wan ne ke ban syakriya me ngi syakriya me trabi e dagani ki jing ai ki baret jongi ki bangi wan ra khmat jong me ki balong na pedang jing kerkhui ki bakrau ki ma mala the ki ma mala ai ke jing im ke jongi man ke sengi a blai tu isnai ban pediang ye ki jing ai ki baret jongi ban pediang ye ki shala de ko trai ban kerkhui ye ki ban pen kentang ye ki bahagano kano ke bakabalang kayo ban pendon kami ki kin long ko trabi e nak menta ke buram ke jome kin long nak betang minang laban pen krau ye ka kam ke jome hala ke jong ka balang bare ki benta ki ba pher blei bi ngi duai khmat jome to isnai ban yara pingi ko rat bi binang la ro ban ai la di semetrai bar bangina la ban ai ke jing sakri ke bokodor nang ba ke jing em ke jingi ke baman ke sengi ha ki por baro isnai manang kerkhui ke jing em ke jingi wei pi wei ki khon ke jome trai bi mengin mat ki jingkar khu ki jome ha ki jingem do ki jongi ru trai ba kum jo ha ki jingem kan jam sem ba mengin la ban kersyani ka kam ki jome hala ka jong ka balang na kuai ka por suai pan lorong kat bat trai bi ki bengile yo ban pendap ke ni sengi bat lorong kat ru wala ka jong ka balang ba ka balang ka jome ka nang la ban pen krau ya ka buram ka jome tu sngawa blai ka bangu jungi ki nong pom Klet no ya kejing bi ya kejing dona baro ke mesyam kejing jongi nabi kini baro ngingu ngidam ngipan ha kertang kejong uturai bunong penim ye jungi Jesus Christ nado menta sedu ki bam jokotro amen ngi pen pau kejing songo ya temen besan jongi temen besan PS Kanayor ibala pen getai kejing aingo bat kumjo ro ya ki ashas ki bala pendep la kejong ka benta jong ka jing penrungi para banget bat ru ka jing lumik jing aingo to bleu nang kerkhui ka jing syakri ka koridor ka jong pi ka jing songo ru ye organist bat ye nong yalam jing ruai lembat baro ki bedon benta ka jing penkre na ka benta ka ni ka jing seng to bleu kerkhui ngi namar ka jing syakri ka bangi ai shu blei bat na ka benta ka jing roi ka jing yar ka kam ka job o kumjo iniki be pe ye ka sound ki be pe ye ka ni ka camera ba ka po YouTube ki jingkar khu ki jong blai kin longkar hai hello jong pi ini pen wai no e ka jing seng ki jongi bat ngini bu jing mut ru ye kini ki arteli ki jing jet akani ki snem jing jet men basan jing jet khot committee balang bangin yai kin ma ki yeng ki sem ki jongi te ki jing duai ini ruai ka jing ruai ka ba ars pa khat wei par hadien kini ki jing ruai nga kerpat ye temen basan Dr. KK Marbanyang ba in sngo ba ban saplat yengi te ka jingkar khu pen wai Weng no jingka jongka pop badum lo pensyai kesngi kahok baro ukon lang berat da jing ed ba usha shitom ki prek blasha halum kalbri namar jonga
ke jing ruai ke ba arspa khatwei Anh nó trên ca cam ca bom ba thum o bên sai ca ski ca hong pa ro u kun lam ro da trên in ba u sha shi tom hơi preng ban sa Halom Calvary, Halom Calvary, Jonga, Ha Eng An Shem Jing Cha, Tan Jing Isne, Dang Ha Ki Jing, Mong Kun U Play. Krung Jong U Bla Pei Ling Ba Ka Tui Kas Na Ba San Yang Nga Hang Ta Jink Men Hang Ta Jink Men Kan Long Klem Wai Shisha Katom Kabor Kasnam Dingna Bansai Kutpar Kipom Jongna Uun Kuslai Halor Dingna Suplei Sukwan Ban Lam Yanga Dakaniken Bangan Poine Ngai ngue ya me au blei na ka banta ka ne ka por ka bakantang ka bangi ngila yo nangker khu athrai ikijing im kijongi bangin nang ban im kabe de biang ba kamon ka bakhu ka jong me ngi don kam yu mun sim ba khu ju jong me upan ya rab ban penthamai bor ikijing long kijing im ba kan jaman sim ki jongi pada ka bawai no jong ka ne kijing sakri ka jongi ya me tada pelai yangi de kijing kar khu ki ba kan sai tam e ki jong me to ai ba kijing i ba ka jong blei bo pa ka jingai e ka ba biang ka jong Jesus Christ bo ko lem ba Jesus lok ba thiang ba pun chai bor ka jong mun sim ba ko kini ki long lem rangkat ba ngi rangkat ba ka balang hang ne mau ro ba ko we kum ju ba ki rung e ba ro ki bi sakri bat pendan buram ka kerteng ka jong me nadu menta bat halakarta amen.